Nga khot noh shisyndon ïa Ricky Syngkon, ban ai jingpyntip shuh ha khmat jong phi ïa kaei kaba dei na kata ka jingïalang. Te nga kyrpad ïa phi, kawei pa kawei ka jingkren, lane kawei pa kawei ka jingpynshai na ki, sngewbha ba phin ïalong jai jai, ban ym don kano kano ka jingïakhynñiat, ka jingïakhih, ba katne la ïakham ïa, lada phi ïakhih iwei iwei nga tharai kan long kaei kaei kaba lah ban don ka jingïashah ïoh iwei iwei, kan jia ka jingjia kaba sngewsih. Te sngewbha ïalong jai jai, ïa ïeng beit ha kito ki jaka kiba phi ki don. Khublei shibun. Te mynta ngan ai shisyndon ïa i Doctor Ricky Syngkon, ban ai ka jingkren lane ka jingpyntip ka jong i. Khublei shibun Bah Gospel. Ha kaba nyngkong eh, ngim lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh eh ïa U Blei. Kaba ar, ngim lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi ki paidbah kiba long ka bor ïa ngi kum ki nongïalam jong ka party, bad ka dei ka bor bad ka sur ka jong u paidbah ïa kaba nga don ha kane ka por ïa ka ban pynbna ïa kaei kaba mih na kata ka jingïalang ïa kaba ka sorkar ka la khot ïa ki party baroh ha kane ka sngi kaba mynta. Nga sngew ban ïathuh ïa phi ba hadien ka jingïakren, ka jingïatai kiba bun, nga sngew ban ai khublei ïa phi biang ki paidbah kiba long ka bor ba kyrdan ïa ngi. Ha kaba ngi la lah ïeng skhem halor ki nongrim ïa ka ban dawa na ka sorkar ka donkam ban review ïa ka reservation policy. Balei ba ngi slem ban wan na kata, namar ki don shibun kiba kren kyllaiñ. Kata ka dei ka jingshisha. Dei na ka liang jong ngi, ngi ong ïa ka sorkar ba donkam ban review ïa ka reservation policy, kumno ban leh kata, ngi ong ba donkam ban da thung da ka expert committee ha ka ban review ïa kane ka reservation policy. Ba ngi sngew ban ïathuh ïa phi ïa ka jingsngewkmen ba kane ka committee jong ki political party kaba pynlong mynta ka la shim ïa kawei ka rai. Ka la shim ïa kawei ka rai, ba kata ka rai ka long ban ong sha ka sorkar ban thung da ka expert committee ban review ïa ka reservation policy. Sa shisien biang, kane ka committee kaba ngi ïakynduh mynta ha kata ka meeting ka la shim ïa kata ka rai ban ong ïa ka sorkar ba kan thung da ka expert committee ka ban peit, ban khmih lane ban review ïa ka reservation policy. Bad kata hi ka jingjop ka jong ngi. Te kane ka khubor kaba sngewtynnat kaba hadien jan khyndai tylli ki sngi jong ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi la ïoh ban kheit ïa u soh. Te kumta kane ka khubor kaba sngewtynnat ka ngi don ïa ka ban pynsngew sha phi ki paidbah kiba don hangne bad kaba la lyngba ki lad pathai khubor. Te kiei kiei kiba don sah ngan sa ïeh pat ïa u president ba ïeit jong ngi. Ngin sngewbha ban sngap khyndiat. Te ka long sha ka burom ïa U Blei uba la kyrshan ïa ngi ha kane ka jingïaid lynti. Ka long ka khubor kaba sngewtynnat ba kine ki nongïalam jong ngi ki la wanrah hadien ba ka la dep ka jingïatai ha kane ka all party meeting. Ban lehse ka la shim por haduh kumba jan 4 kynta, dei namar ba bun kiba kren kyllaiñ, lehse kiba leh bym sngewthuh. Hynrei nga sngewtynnat, nga sngewsarong ba ki nongïalam jong ngi ki la lah ban convince ha kane ka all party meeting ba donkam ban review ïa kane ka reservation policy. Sngewtynnat haba kata ka committee ba ka sorkar ka la thung, shim ïa ka rai ban thoh sha ka sorkar ban thaw ïa kata ka expert committee ban review ïa kane ka reservation policy. Ngi la jop, hynrei ngim pat dei ban hun. Ngi la jop, tang ba ngim pat dei ban hun. Te dei namar kata ka daw, na ka liang ka jong nga kum u nongïalam jong kane ka party, kumba nga la kren shai, lymda ngi ïoh da ka jingthoh kaba shai ba ka sorkar kan constitute ïa kane ka expert committee to review ïa ka reservation policy, ngan ym pat sangeh ïa kane ka jingshim. Ngim lah ban call off ïa kane ka jingïakhih jong ngi. Hooid, ngi sngewthuh mynta ka sngi ngan, bad haduh lashai lashai ngan pyndep khyndai tylli sngi ha ka jingshah jingeh. Ba lashai ngan rung sha ka sngi kaba 10. Te ka shong ha kane ka sorkar, lada ka kwah ba kane ka program ka jong ngi, kane ka agitation jong ngi kan kut noh, ki ban pynstet ban pynpoi ha ngi ïa ka notification. Dei kat haduh kata ka por ba na ka liang ka jong ngi kum ka party ngin sa call off, ngin sa leit phai sha ïing da ka jingjop. Te hooid nga sngewthuh, phi sngewsynei ïa nga, hynrei kyrshan ïa nga ha ka jingduwai ba U Blei u leh thylla ba wat la nga dei ban ïaid sa katto katne sngi, ngan dang ïoh ïa ka bor ba kan ym don kano kano kaba lah ban ktah ïa ka koit ka khiah ka jong nga. Hooid, kum u briew, kum u briew hadien khyndai tylli ki sngi phi sngewthuh kan don ka jingtlot. Te nga sngewnguh ïa U Blei ba nga dang lah ban ïeng kumne, ban ai jingkren bad ban ai ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew. Te sa shisien, Sa shisien ngi sngewthuh shai. Ngi sngewthuh shai na ka jingshim jong ka por ha ka jingïatai ba lada ym dei ka bor ka jong phi u paidbah, lehse ngin ym lah ban poi sha kane ka thong kaba ngi poi mynta. Bad dei kane kaba ngi pynpaw ha u snem 20 haba ngi sdang ïa ka revolution ïa. Ngi ong revolution kaba jingkhih paidbah kaba khlaiñ ban pynkohnguh lane ban pynbeit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ai namar kata ba kane ka nang khlaiñ. Phin sngewthuh ba kane ka jingleh kam pat kut kat haduh ba ngi ïoh pdiang ïa ka jingthoh kaba shai na ka sorkar ba kin constitute ïa kata ka expert committee ban review, ban peit bniah, ban pynthymmai pat ïa kata ka reservation policy. Nga kloi ban dang shah shitom, nga rai naduh ka sngi ba nga pdiang ïa ka jingïakren ka party, ïa ka rai jong ka party ba ngan sdang ïa kane ka indefinite hunger strike. Bad haba nga la rai, nga la rai ba ngan ym phai ïing tad haduh ba ka sorkar kan da kohnguh ban review ïa kane ka reservation policy. Ngam pyrkhat kan long kumno ka koit ka khiah ka jong nga. Ngam pyrkhat kaei kaban jia ïa nga. Tangba ngam dei ban leit phai sha ïing uba shah rem. Namar ka bit ka biang jong phi ki paidbah. Te ki paidbah kiba ïeit kiba la wan ban ai ka jingkyrshan, nga sngewbha ban ai khublei sha phi na ka dohnud ka jong nga baroh. Ban ai mynsiem ba phi wan ban ai ka jingkyrshan. Hooid, ha kine ki phra sngi ki paidbah ki la synran ïa nga da ki 400 ngut. Te nga shu kyrpad tang kane. Mynta ha kane ka miet ki mat ba katto katne ngut ki volunteer. Khnang ba kane ka jaka kan kham long kynjah ba ngan kham ïohthiah. Namar katba kylli nga kine ki sngi phi ïohthiah, hooid nga ïohthiah. Hynrei nga briew uba tang pah khyndiat nga ïohsngew. Hapdeng ka jingbun jong u paidbah nga la shu hun beit ïa lade. Te khnang ba ngan kham ïohthiah bha, kam lei lei wat nym salut, ki don kine ki samla katto katne kiban synran ïa nga. Ki longkmie, longkpa, leit phai ïing, kynja thait ïa lade. Namar ngi ap sa tang ïa kata ka notification. Ngi ap sa tang ïa kata. Hynrei lada ka sorkar ka kylla dien, ngi ap ban mih u paidbah baroh kylleng ka ri. Ka sorkar ka la dei ban ïohi ïa ka lynti kaba ngi jied. Naduh ka sngi kaba nyngkong ngim jied ban pynwit ïano ïano. Nga sdang ïa ka indefinite hunger strike nangta ka main secretariat. Ka dak jong ka jingsdang. Bad ngi la kren shai ba kum ki khmat kiba don ïa ka jingkitkhlieh ngin ym pynwit ïano ïano. Ngi wan ban kynrei noh sha. Kaba ngi tip ba ngi don ki paidbah nongkynran ki lak. Ngim shym jied ban ong ba ngi mih paidbah ba ngi kit tawiar ïa ka secretariat. Ngi khlem jied ïa ka lynti. Ngi jied ïa ka lynti ba jai jai. Te nga ngeit ba ka sorkar, nga ngeit ba kita ki nongmihkhmat ka jong ngi kiba don ka bor kin sngewthuh ba kin ym lah ban ïalehkai slem bad ka bor jong u paidbah. Khublei ïa phi, kyrkhu lang ïa ngi baroh. Bad lehse ka sngi kaba ngin ïoh ïa ka notification, ngin sa ai ka jingkren sa khyndiat to ka sngi. Bad ngim dei ban kren. Salm kaba 105. Ngi, A Trai, ym ngi. Ha ka jong ka kyrteng, to ai ka jingïaroh bad ka burom na ka bynta ka jingisynei bad ka jingshisha ka jong me. Ngim kwah ban shim ïa ka burom, hynrei ngi kwah ba ka burom baroh kan leit sha U Blei bad sha phi ki paidbah. Ai ka jingkyrshan. Khublei baroh, khublei shibun, khublei shihajar nguh.